Blei kaba nga la wanrah mynta ka sngi hapdeng jong ngi lang baroh. Ka kyrteng nga la buh to ngin ïit ïa lade. Amen. Ngi donkam ba ngin ïit ïa lade. Man la ka sngi ngi donkam ban ïit ïa lade. Te ngin ïa phai lang bad nga na ka ktien ka jong U Blei kaba phi lah ban shem 2 Korinth ka lynnong kaba 13 ka dkhot kaba 5. Aïu ka Baibl ka ong? Ïa lade hi, to ïit phi la phi long ne em ha ka jingngeit. Ngin ïa peit shuwa ïa kane ka bynta. Ïa lade to ïit phi la phi long ne em ha ka jingngeit. Ngi hap ban ïit ïa lade la ngi long ne em ha ka jingngeit. Te lada phi don shisha ïa kata ka jingngeit, lehse phi don kano kano ka jingshem ha ka jingim ka jong phi, ha ka jingïaid lynti ka jong phi, bad phi shem kano kano ka jingeh, phi la ïathuh ïa U Blei ha ka jingduwai. Amen. Ynda phi la ïathuh, te phim khuslai shuh, phi la dep duwai, phi la long jai jai noh. Ka mut ba phi don ha ka jingngeit. Amen. Te hynrei lada mynta phi don hapdeng ka jingeh, bad ïa kata ka jingeh phi la ïathuh noh ha U Trai ha ka jingduwai. Ynda la dep duwai phi la khuslai biang, phi la jynjar biang, phi la leh longwir biang, phi la ïam biang, phi la long gulma ka jingmut ka jingpyrkhat, kata ka mut phim pat don ïa ka jingngeit. Amen. Te shisien ba ngi don ïa ka jingngeit, haba ngi la ïathuh, ngi dei ban long normal, long jai jai. Lada ka dei hi ka bynta kaba U Blei u tynjuh ïa phi, te ba phi la leh hi ïa ka mon ka jong U Blei, phin sa ïoh hi ïa ka jubab khlem donkam ban pynkhie khuslai. Amen. Te namar kata, kita kiba ngeit shisien ba ki la ïathuh ha U Trai kim khuslai shuh, namar balei? Ki la shaniah, ki la ngeit ha U Blei ba U Blei un sa leh ei ei, bad u hi un sa leh, te ngim donkam ban khie khuslai ei ei ruh em. Amen. Ïa lade hi to phrang phi. Haba ong phrang ka mut phi hap ban tynjuh. Namar haba phrang ïa ka ksiar, ka mut ka dei ka jingthang, ka jingthang ka mut pang lada ïakren ha kaba kynja mynsiem sha ki briew. Ïa ka ksiar haba la phrang, mut la thang ha ding, lada thang ïa u briew ha ding te ka khluit em. Te ka mut ka dei kaba ong, ïa lade to phrang phi, ka mut ïa lade ngi hap ban tynjuh. Ngi hap ban tynjuh, ka ong kumno? Ka ong, hato phim ithuh ïa lade ba U Khrist u don ha phi? Hato phim ithuh ïa lade? Phi dei ban ithuh la U Khrist u don ne em ha phi. Lada u don ruh phi dei ban ithuh, lada um don ruh phi dei ban ithuh. Te lada U Khrist u don ha phi, phin ïit kein ïa lade. Lada U Khrist u don ha phi, ka mut ki kam ki jong U Khrist ki dei ban treikam, ki dei ban paw pat ki soh shabar. Amen. Te kumba shu ong noh mynta, phi ïohi mynta ba phi la pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei, phi ïohi U Jisu u shait kiew sha ka temple. Te ka mut phi hap ban ïit ïa lade, hato nga ju smat ne ban kiew sha ka ïing ka jong U Blei? Te lada phi khlem pat kiew, ka mut U Jisu um don ha phi. Namar U Jisu jong ngi te u dei uba smat bha ban kiew sha ka ïing ka jong U Blei. Amen. Te U Jisu jong ngi u dei uba ju sngewtynnat ban sneng ban kyntu. Te phi haba phi ïohi, let's say example mynta ine, i ïohi ine ba i dih cigarette. Te itei i dei ban sneng, i dei ban ong, oh, ym long phi ban dih cigarette. Kane ka jingleh jong phi ka long kaba bakla, ka mut U Jisu u don ha phi, namar balei phi hikai. Hynrei lada phi ïohi, phim kren ei ei, phi shu leit ïathuh khana ba shisha, oh, utu u dih cigarette kumta kumta. Te ka mut U Jisu um don ha ngi. Haba ngi ïohi, ngi hap ban leh kumno? Ngi hap ban hikai, ngi hap ban sneng, ka mut U Jisu u don ha phi. Lane phi ïohi ba ki leh kano kano ka kam kaba bakla, lada phi nud ba phin hikai, phin sneng, ka mut U Jisu u don ha phi, namar U Jisu ba don ha phi un ym pynlah te ban shah ïa phi ba phin shu sngap jar. Phi hap hi ban sneng, phi hap hi ban hikai ïa kaei kaba ki leh bakla. Te ngi U Jisu jong ngi u ju shah jingit, te ka mut ngi ruh ngi hap ban shah jingit. Amen. Ngi hap don ka por ban shah jingit. Tang ba kumba nga ong ba ngi dei ban nang pat haba ngi shah jingit, ngim dei ba ngin shah jingit gulmar, hynrei ngi dei ban don pat ïa ka jingstad. Tang ba ngi dei ban shah jingit kumba U Jisu u shah jingit. U Jisu jong ngi u dei uba ju duwai ha ka por ba jar jar. Ngi ruh ngi hap don ka por ba jar jar ba mynstep phyrngap. ban duwai ha ka jaka ba kynjah ba long marwei. Phi lah ban ïa duwai lang ruh. Kum ha ka balang lane ha ïing ha sem, tang ka por kaba jar jar phi hap ban don. Phi i U Jisu jong ngi u long uba jemnud, haba la sahnarphna ïa u, hynrei u la shah beit da ka mynsngewbha, um shym la kren sniew ei ei ruh em. Bad u leh kumno? U ïasaid na bynta jong ki, u duwai na ka bynta jong kita kiba shah lehbeiñ. Te ngi hap ban ïit ïa lade, hato phi ju lah ne em ban duwai ïa kita ki briew kiba leh sniew ïa phi? Lada phi lah, ka mut U Jisu u la shong tynrai ha ka dohnud ka jong phi. Hynrei lada phim pat lah ban map ïa kita kiba shun ïa phi, ban duwai ïa kita kiba tim ïa phi, ka mut U Jisu um pat don ha phi. Phi hap ban ïit bha ïa lade, hato U Jisu u don ne em ha phi? U Jisu jong ngi u dei u Syiem, hynrei u la wan ban long shakri sha kane ka pyrthei. Te hato phi long ne em kita kiba sngewrit kumba long U Jisu? U Jisu um ju don ïa kata ka mynsiem sngewkhraw. U Jisu u dei ba kohnguh ïa ki kmie ki kpa. Hato phi long ne em kiba kohnguh ïa ki kmie ki kpa ha U Trai? Ngam ong ha kita ki bym dei ha U Trai. Ka mut ki kmie ki kpa kiba hikai shabar ka mon ka jong U Blei, lada phi sait lah, kam long pop. Hynrei lada ki hikai ha kaba dei, phi hap ban kohnguh. Amen. Ban long kumno? Lymda phi long kiba la kyntait noh. Kane phin da pule ha kawei pat ka Baibl, ka jingmut jong kane ka ong ba haba la wan ka jingtynjuh, hato phi jop ne em ïa kata ka jingtynjuh? Te lada U Jisu u don ha phi, ka mut ba phi dei ban long kita kiba jop ïa ka jingtynjuh. Phi hap ban ïit bha ïa lade, hato man ba wan ka jingtynjuh ha ka jingim ka jong phi, hato phi ju jop ne em? Phi hap ban ïit bha ïa lade, lada phi jop, U Jisu u don hapoh jong phi. Namar u Soitan u dei u nongrem naduh mynno mynno bad shano shano shano, u Soitan u dei u nongrem, hynrei U Jisu u dei u nongjop bad u ïai jop shaduh bymjukut. Amen. Te lada U Jisu u don ha phi, phi dei ban long ki nongjop. Bad phi ki khynnah skul, lada U Jisu u don ha phi, phim ju dei ban fail ban sah klas tang shi snem ruh. Namar lada phi fail phi sah klas, kumba U Jisu um don hapoh jong phi, u mynsiem jaituh u wan hapoh jong phi, phi thait ban khreh kot bad phi fail. Te namar kata naduh ki khynnah kiba rit haduh ngi kiba la san, lada U Jisu u don hapoh jong phi, lada phi leh hi ka mon ka jong U Blei, ngan ong ïa phi, phi dei ban long ki nongjop barabor, phim ju dei ban fail. Amen. Ka jingtynjuh ka hap ban wan, ki test ki hap ban wan, ki exam ki dei ban wan, tang ba ngi dei ban long ki nongjop barabor. Amen. Te phi hap ban ïit bha ïa lade, hato phi long ne em? Namar lada ym long, ka mut la kyntait noh, kiba la kyntait noh. Lada ngi ngim long ki nongjop, la shah kyntait noh ïa ngi, namar kita ki nongrem ki dei kita ki bym kohnguh, bad kita ki bym kohnguh ym don bynta ha ka hima ka jong U Blei. Ngi hap ban ïit bha, hato phi ju jop ne em ïa ka jingtynjuh na kawei ka por sha kawei ka por? Ngi dei peit Galatia ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 4. Hynrei to uwei uwei un tynjuh ïa la ka kam hi. Te ynda kumta un ïoh ïa ka jingkmen shaphang ïa lade hi, hynrei ym shaphang uwei pat. Ngi hap ban tynjuh ïa ki kam kiba kynja mynsiem ki jong ngi. Hato ka kam ka jong ngi, ka jingkren ka jong ngi ka ïadei ne em katkum ka ktien ka jong U Blei? Phi hap ban tynjuh ïa lade, hato ka jinglong jingim jong phi ka ïadei ne em katba kum ka mon ka jong U Blei, katba kum ka ktien ka jong U Blei, bad kaei kaba phi kren, hato ka long ne em kumta? Namar bunsien haba ïeng na kane ka jaka ban hikai la nang palat, hynrei ka ktien la ka jong, ka kam la ka jong. Amen. Te kam long kaba dei ïa ngi ba ka ktien ka long da kumwei, ka kam ka long da kumwei. Bun bha ki bym ïeng na pulpit ruh kiba kular ïa ki lok ki jor, ngan sa leh kumta, ngan sa leh kumta, ngan sa leh kumta, tang ba haduh ban da ïap ban da leit noh na kane ka pyrthei ruh khlem leh. Ka mut ki dei ban ïit kum kita ki briew. Kum example, nga la kular ïa kine ki khynnah. Oh, phi la ïa pynshna kata ka kper ïa nga. To ngan sa pynshet jingbam. Nga pyndep. Amen. Haba ngam pat ïoh ka lad, ngam pat don por, ngan sa pynleh. Te ngan pyndep. Hynrei don bun nga la lap kiba kular, ki jingkular kiba ym sngewthuh sngewthaw shuh. Hynrei khlem pyndep ïa kata. Te kam dei ïa ngi ba ngin long kumta, ngi hap ban ïit bha ïa lade. Ngi hap ban ïit bha, ngi ong, phi ruh phi long kita kiba ka ktien phi kren da kumwei, kaba ka kam pat phi leh da kumwei. La ka lei ha kaba kynja mynsiem, ha kaba kynja doh, phi hap ban ïit bha ïa lade. Ïa ba phim lah ban leh ka bha ba phin nai kular, amen. La ong kumno? Ka ong ba ynda kumta te yn ïoh leh kmen shaphang ïa lade hi. Lada phi long kita kiba leh shisha, phi leh kmen kein ïa kata, ym ïa ka jong uwei pat, namar ba don bun bha ki briew em haba ki peit ïa kine ki briew kiba im ka jingim kaba khuid, kaba kyntang, kaba shakri Blei. Ki ong, ngi nga itynnad palat ïa itei. Ngi ka jinglong jong ngi te ba best, bym ju thok, bym ju shukor ïa ba riewblei, ba kumta, ba kumta, ba kumta, sngewkmen, hynrei ïa lade pat khlem leh. Amen. Kam myntoi ba phin kmen ïa ka jingleh hok jong kiwei, namar ka jingleh hok jong kiwei kam lah ban rah bneng ïa phi. Amen. Haba phi ïohi kito ba ki im ka jingim kaba khuid, kaba kyntang, kaba hok, phi ruh beh lang shata. Te leh kmen kein ïa kata ka jingleh bha ka jong phi ha khmat jong U Blei, kaba phi shakri bha ïa U Blei. Kan myntoi aïu? Ka long thik kumba phi ïaroh arsap, phi ïaroh ïa kita ki briew kiba bha, tang ba ïa lade phim treh ban leh. Oh, nga itynnad bha ito, i pule Baibl 7 kynta ha ka shi sngi. Hynrei ïa lade pat shi dkhot shi snem ruh ym treh pule. Te ka long kaba bakla, wat ju leh kmen ïa ka jingshakri Blei jong kiwei. Lada phi ruh phi shakri ïa U Blei, phi ïohi sa kiwei ruh kiba shakri ïa U Blei. Nga shakri ïa U Blei, nga ïohi sa kiwei ki shakri ïa U Blei, nga dei ban kmen. Namar kitei ruh ki shakri, nga ruh nga shakri, hynrei kan myntoi aïu ngan kmen ïa ka jingshakri Blei jong kiwei katba ïa lade pat ngam treh ban shakri. Hato phin kmen kumne ïa kata ka jingshakri? Hato U Blei u shem sngewbha ïa kata ka jingshakri ka jong phi, kaba phi shu kmen ïa kata ka jingshakri ka jong kiwei? Em, kata kam dei ka jingshakri, kato ka dei ka jingarsap. Kaba phi shu ïaroh arsap, namar lada phi la ïaroh shisha ïa kito ba ki leh ïa kato kaba dei, ïa lade ruh phi dei kein ban leh. Amen. Namar kata wat ju kmen ïa ka jong kiwei, hynrei kmen ïa lade bad ïa kiwei ruh. Ngin ïa peit Ephesus ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 15, 16. Ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 15, 16 ka ong, to khmih bha te kumno phi ïaid, ym kum ki bym stad, hynrei kum kiba stad. Phi hap ban khmih bha ïa lade, ym kum ki bym stad, hynrei kum kiba stad. Na kaba burom ngan ai example mynta, kum mynta ka sngi. Te kane ka la dei ka sngi ka jong U Trai, amen. Kane ka dei ka sngi jong U Trai kaba ngi hap ban wan sha ka jingïaseng. Te hynrei kum ban shu ong noh, lehse i hynmen jong phi lane i bahaïing jong phi i la khot ïa phi ban ïaleit donkam. Te kam dei ka kam ïap, kam dei ka kam kaba pang, kaba long kyrkieh kyrkieh. Te hynrei phi leit shata, phi ïeh noh ban shakri U Trai, kata phim dei kiba stad. Amen. Phi dei kiba bieit namar balei? Namar ba phi la buh shuwa ïa ki briew ha khmat ban ïa U Blei. Ka la don kawei ka por kaba naduh mynstep nga la pyrkhat ban leit jingïaseng, ka dei ha ka sngi Balang. Te ha ka por nga la mih, nga nang ïaid tang khyndiat hi, ki la wan kita ki briew wan ïakynduh ïa nga kiba sah sha Jaïaw, kato ka por nga sah ha Mawpat. Te ki la ong ïa nga ba nga wan kynduh ïa phi, nga don ruh ki paralok, te nga ong ngam treh re ban leit sha ïing, ban leit phai biang namar ba nga la thmu ban leit jingïaseng. Te naduh mynstep ruh nga la pyrkhat kumta, te hadien kito ki briew ruh ki leit noh, namar nga khlem ïakut bad ki. Te kito kiba leit lang bad nga ki ong, ani ban da dei ma nga, te kito ki la wan naduh na jngai, te ngam leit jingïaseng shuh. Te hynrei nga pat namar ba kata ka jingïeit ïa U Blei ka bym lah shuh ban batai, naduh mynstep nga la mutdur ban leit jingïaseng. Te kumno ngan pep ka jingïaseng na bynta ki paralok. Te da phi hi mane pat, uto u nongai jingkren u ong, ki briew mynta ki kham lah ban pynsngewbha ïa ki briew ban ïa U Blei. Hynrei haba nga ïit ïa lade ha kata ka por, nga ai nguh ïa me Trai ba nga kham lah ma me ban ïa ki paralok. Hooid, lada ha ka por kaba phi la thmu ban leit jingïaseng, phi la mutdur naduh mynstep phi ong ban leit jingïaseng, shu jia na mano mano ba pang ba shitom, kata ka ïaid da kawei. Na ka pang ba shitom U Blei u sngewthuh. Lada don ba ïap mano mano sngewthuh, hynrei kano kano kaba shu leit kumto, kaba ym da dei eh, kata kaba long urgent palat, ka mut ka Dei ïa ngi ba ngin ïeh noh ïa U Trai ban leit shata. Amen. Te namar kata phi hap ban ïit bha ïa lade, ïoh phi long pynban kita ki bym stad. Ïoh phi long kita ki bym stad kiba phi buh ïa ki briew ha khmat, ïa U Blei shadien. Te kumno phi ïaid, ka ong kumno ka ktien jong U Blei? Ka ong, to khmih bha te kumno phi ïaid, ym kum ki bym stad. Ngin ïa peit mynta Jingpynpaw ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 4, ka ong kumno? Ka ong, te nga la ïohsngew ïa kawei pat ka ktien na bneng. Ka da ong, to ïa mih noh na uta u paidlang jong nga, ba phin ym ïa shong lem bad kita kiba pop jong ka, ba phin ym ïoh pdiang na kata ka jingïap them jong ka. Amen. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, wat nym ïa shong lem bad kita kiba pop, ba phin lait na kata ka jingïap them. Phi hap ban khmih bha kumno phi ïaid, namar mynta kiba bun bha kiba la long Khristan, amen. Ki bun bha ki briew kiba la long Khristan, hynrei ngan ïathuh ïa phi, ki bun bha ki briew kiba la long Khristan, hynrei kumto na poh ha shnong kin don kito ki jingïaleit shangkai, picnic, amen. Lada phi dei kiba stad, phi dei ban kylli shuwa tem jingrwai pyrthei ne jingrwai niam. Lada ki ong ngi hap ïa tem hi ki jingrwai pyrthei, te phim lah ban ïa shong lem bad ki, amen. Hynrei bun ki ong, oh, lah shaei khlem jingrwai pyrthei. Te hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong, wat ïa shong lem bad ki, ïoh phi hap kata ka jingïap them, ngan ong eh kata ka jingïap them, hynrei phi ïohi bun sien ka jingïaleit shangkai, phi ïohi ka jingïakylla ka kali, ka jingïaur, ka jingïahap, ka jingïaïap, ka jingïa accident, ka jingïamynsaw, amen. Namar kata ngan ong ïa phi, wat nym ïa shong lem bad kita ki briew kiba dang ïa muja bad ki jingrwai pyrthei, lane kiba dang ïa muja ban ïa dih kiad, ban ïa dih drugs, ban ïa dih kynja. Lada phi la khlaiñ palat, phi lah ban leit ban hikai ïa phi, hynrei lada phi dang tlot lei, ngan ïathuh ïa phi, phin sngap. Amen. Te namar kata, ïa ba phin ngop, ngan ong ïa phi, wat nym ïa shong lem bad kita ki kam bym seisoh. Amen. Wat nym ïa shong bad kita ki kam bym seisoh, namar ka ktien ka jong U Blei ka ong ba phin lait na ka jingïap them. Lada phi kiar, ngan ong ïa phi, phin lait na kata ka jingïap khlem pat dei por. Amen. Ka ong kumno ka ktien ka jong U Blei? Ka ong, da kaba siewspah ïa ka por. Da kaba siewspah ïa ka por, phi hap ban ïit bha ïa lade. Hato phi ju ai por ne em ïa U Blei? Ka don ne em ka por kaba phi shong kyrpang ban pule ka ktien ka jong U Blei? Ka don ne em ka por kaba phi duwai, phi ïasaid na bynta kiwei? Phi don ne em ka por kaba phi rwai, phi ïaroh ïa ka kyrteng ka jong U Blei da kaba phi shong kyrpang? Phi tip, ka ktien ka jong U Blei ka ong, da kaba siewspah ïa ka por, namar kine ki sngi ki long ki sngi kiba sniew. Ngan ong ïa phi, kine ki sngi ki long ki sngi kiba sniew. Lada phi phim ai por ïa U Blei, ngan ong ïa phi ba U Blei ruh un ym lah ban ai ki jingdonkam ki jong phi baroh. Amen. Un ai ki jingdonkam ki jong phi, hynrei baroh un ym ai. Namar lada u shu ai beit baroh, ngam tharai kan don kato ka jingshah pynïap ïa ki briew. Kito ki shah pynïap. Lehse lada U Blei u shu jubab beit ïa ka jingduwai jong ki briew, lada U Blei u shu ïarap beit ïa ki briew, nga tharai kan ym don shuh hi ka jingshah pynïap briew. Amen. Balei la shah pynïap ïa ki? Namar kito kiba shah pynïap ki khlem ai ka por ïa U Trai ba U Blei un long ka jingïada ïa ki. Amen. Hynrei ngam ong pat ïa kito kiba ïap martyr, ki don kiba shah pynïap, tang ba kato ka jingïap pat ka dei ka jingïap bakhuid, kato kam lei lei. Ki don ki briew kiba la shah pynïap na ka bynta ka hok ka jong U Blei, na ka bynta ka jingshisha. Ki don pat kiba la shah pynïap na ka bynta ka gospel ka jong U Trai, kato kam lei lei, kato ka dei ka jingïap bakhuid. Hynrei kata ka jingïap kaba ki briew ki khlem siewspah ïa ka por, ka dei kato ka jingïap accident kaba tang ban kylla ba mut ruh ym ïoh shuh. Ki hap leit dujok. Te kito kiba shah pynïap ruh lada ki dang ïoh ïa ka lad ban kylla kaba mut, te nga ngeit ki la siewspah ïa ka por. Te hynrei don kiba wat haba ki la kylla ka mut, ki ïap da kaba shah pynïap, namar balei? Ha ka por kaba ki dang im bad ka pyrthei, ki la pynïap briew. Namar kata u Jisu u ong, buh ïa kato ka wait namar uba ïaleh da ka wait un sa ïap da ka wait. Amen. Ngam ong re ba baroh khoit kiba shah pynïap ki dei kiba pop. Namar don kiba la kylla ba mut ruh ki shah pynïap kumto hi, ki shah siat kumto hi. Namar balei? Ki don kine kiba ju mlien ban siat briew da ka gun, ki siat ïa kito ki briew. Hadien bun bun snem kito ki kylla ka mut. Ynda kylla ka mut pat ki shah pynïap pat ha kato ka rukom ka mut ba kito ki dei kiba pop, ba ki khlem ai por ïa U Blei. Ynda ki la kylla ka mut ki la ai hi ka por ïa U Blei, hynrei namar ka ktien ka jong U Blei ka la thoh, ka ong uba ïaleh da ka wait un hap ïap da ka wait. Te namar kata ki ïap ha kato ka rukom. Te kito ruh ka mut ki poi hi sha bneng namar ki la dep ban kylla kaba mut. Hynrei kaba sngewbha ïa kito ki briew kiba shah pynïap, phi i kato ka jingshah or ryndang kaba i shyrkhei, phi i ka jingshah shet shukor ha ki kynthei, ki kynthei ki shet ïa ki shynrang, ki shynrang ki shet ïa ki kynthei, ka jingïap pynïap. Bad lada kito ki khlem ïoh ïa kata ka lad ban kylla ka mut, ka daw baroh khoit ka dei ba ki khlem siewspah ïa ka por. Kine ki sngi, kine ki sngi kiba sniew. Phi dei ban tip ïa kata ba kine ki sngi, kine ki sngi kiba sniew, namar kata to ngin ai ka por sha U Blei. Ngan ong ïa phi, lada phi ai ka por sha U Blei, u briew la u thmu ïa phi ban pynïap, hynrei un ym ïoh ban pynïap da lei lei ruh em, amen. Don tuwei u briew ba mut shah pynïap sha shapoh NEIGRIHMS, hynrei U Blei u pyllait ha i jaka i bym i kup ban pyllait, u pyllait. Namar balei? Kito ki dei kiba siewspah ïa ka por, ki don U Trai, U Trai u don ka bor ban pyllait namar ba khlem ka jingtip ka jong U Blei kam ju jia kaei kaei ruh, amen. Phi mut ka jingshong ka jong phi bad U Trai ha ka jaka kaba kyrpang man la ka sngi, phi tharai kato ka shu lehnohei? Em, kam ju lehnohei, wat ha ki sngi jong ka nemsniew U Blei un ïada ïa phi, U Blei un kyrkhu ïa phi. Ki briew ki la ïa phone biang ïa nga, ki briew ki la ïa phah message biang ïa nga. Oh, kan sa jia kata ka jingdum lai sngi lai miet. Ngin ïaleh kumno hapdeng kata ka jingdum, oh, kan sa jia kata ka jingshit, kan sa long kumta kumta. Nga ong ïa ki, wat nym khie khuslai. Namar kan don beit ka bynta kaba U Blei un sumar. Namar ym dei re baroh kawei ka pyrthei, hynrei ka Baibl ka ïathuh lai bynta, ha ki lai bynta jong ka pyrthei kan sa jia kumta, ha ki lai bynta jong ka pyrthei kan sa jia kumta, kan sa jia kumta. Te kan don ka bynta ruh kaban ym jia. Kumba phi i hapoh Egypt. Hapoh Egypt ka don ka jingdum, hynrei hapoh Goshen ka don ka jingshai. Amen. Te namar kata ka jingshakri ka jong phi, ka jingsiewspah jong phi ïa ka por, ngan ong ïa phi, kan ym lehnohei. Lada u briew u la thmu ban shim noh ïa ka jingim ka jong phi, lada U Blei um pat ibit ïa phi ban shim noh ïa phi na ka dei ka pyrthei, ngan ong ïa phi, mano te ba lah ban ktah ïa phi? U Blei u shu tied da pyrkhat, te u briew u ym mut ban pynïap ïa phi, un ïap hi ïa lade. Namar kata, siewspah ïa ka por naduh phi kiba dang rit, ai ka por ban shong ha ki kjat ki jong U Trai, wat nym muja than bad kane ka pyrthei, amen. Ngin peit mynta Jingduwai Sngewsynei ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 40. Uei uta uba ong ba ka wan jia haba U Trai um hukum ïa ka? Oh, la bakla. To ïit, ka dkhot kaba 40. To ïit, ngin tynjuh ïa la ki lynti bad ngin phai pat sha U Trai. Shuwa ba ngin peit kane ka dkhot kaba 40, ngin ïa peit kane ka dkhot kaba 39. Namar balei ba u briew u im, u khñium? U briew kein namar ka jingpynshitom ki pop jong u. To ngin ïit, ngin tynjuh ïa la ka lynti bad ngin phai pat sha U Trai. Namar kata bunsien nga ju ong ba wat ju khñium hynrei ïit ïa lade. Haba wan ka jingpang, haba wan ka jingshitom, haba wan ka jingduk, ka jingkyrduh, ka jingjynjar, nga ju ong barabor ïit ïa lade. Namar bunsien ki briew lada kam long ka kam ka jam ka jong ki, lada pang, lada shitom, ki sdang ban ong, oh, ba la ai ksuid utei. Oh, ba don nongbishni. Hynrei ngan ong ïa phi, u nongai ksuid u don, u nongbishni u don, hynrei lada phi hi phim plie jingkhang, nga ong ïa phi, kata ka jingsniew kan ym lah ban tur shajan jong phi, wat tang ha kyrpong ïing jong phi kam lah ban rung, sa ban rung ha ïing jong phi, ha jingim jong phi te kaba eh than. Amen. Namar kata ka ktien jong U Blei ka ong to ïit ïa lade, tynjuh ïa lade, man ba phi rem ha ka jingtynjuh, ngan ong ïa phi, ïit ïa lade, haei phi duna, haei phi bakla. Man ba phi lap ba ka don ka jingjynjar ha ka ïing ka sem ka jong phi, ka don ka jingkhynwin, ka don ka jingkulmar, ngan ong ïa phi, la ïap kam shym la ïeit ka lehbeiñ. Bad kam da dei ruh kaba bhabriew than tang une u kpa pat ba u ïeit eh ïa ka, u buh skul ïa ka. U buh skul ïa ka bad kane ka bym don kmie ka dei kaba stad bha, kane kaba don kmie pat ka dei kaba bieit. Ka bym don jingnang jingstad. Te hynrei kane ka kmie ka phah kam beit, ka beit kane ka khun la jong phah thiah beit. Pynsuk bha. Te um don ba mon ruh ïa ka wat haba la dei kata ka rta kaba kan ïoh briew noh kan ïathoh noh. Une u kpa u la sngewkhuslai u la kwah ban pynïoh briew noh ïa ka hynrei kam shym ïoh briew. Katba ka mon ma ka ïa uno uno u briew ruh um ju don ba mon ïa ka namar ba kam dei ka briew kaba bhabriew hynrei kata ka dei ka por jong ka jingtynjuh ïa ka. Hynrei ka im beit ka jingim kaba riewblei, ka jingim kaba shisha, ka smat, ka treikam artat, ka khreh kot artat, ka pass bha ha ki jingpule. Ha kawei ka por ka don uwei u shynrang uba kwah ban ïoh da ka briew kaba nang kaba stad bad kaba don burom. Uta u briew u ong ngam kwah ban peit ïa ka dur hynrei ngan peit tang ïa ka briew kaba nang ba stad bad ka briew kaba don burom don akor. Bad la ong ban wan pan ïa ka na ïing bad une u kpa u la dap da ka jingkmen u la ïathuh ïa kata ka kmie na u la ong ba un sa wan ban peit ïa ka. Ban sa wan pan uta u briew te kane ka la sngew bishni bha. Kane ka khun ka la ïohsngew ïa kata, kane ka khun jong kata ka kmie na jong kane la sngew bishni. Ka ong ngan leh ei ei ba kan ym ïoh ban ïathoh bad une u briew, ka leh kumno. Da katu ka hand wash hapoh ka kamra sum ba long kumne te da dei ba don sabon te ba tuid beit em ka leit theh. Te ka pat ka dang shet jingshet kata ka kmie pat hamar ba ka mut ban leit sum ka ngat ïa kata ka kmie kan ka la kdiah sngewka jong ka. Te ka thmu, ka thmu te ka thmu ban pynshitom ïa kata. Te kato pat u lei u pynlait te ka dang bun kam ban shet jingshet, lada kam bun kam ban shet jingshet ka mut ka la leit ma ka ka la ur. Hynrei namar ba ka da ka jingsngew khlem ngat kata ka khun ka la thmu ïa kata ka hynmen ka jong ka na kata ka kmie kaba la ïap hynrei ngat ïa ka kmie. Te hadien nangta pat kane ka kmie ka sngewkhuslai ka ong ni nga kwah ba uta u briew un i mon ïa ka khun jong nga namar u dei uba trei shapoh America. Te la sngew bishni bha ïa ka. Te ka la phone ïa u para ka ong la don mynta ba wan ba mut ban wan pan noh ïa kane ka khun. Te u ong te la best phi la lait namar ba phim ïeit, te ong em nga te ngam kwah ban ïa poi bad ka namar u dei briew ba best ngam kwah ban ïa poi bad ka khun jong nga. Te phin leh kumno, ong me kham nang te ong ha jaka jong ka shampoo ong buh da ka move katu ka hair remover te. Te ong namar shñiuh jong ka bit tnat bha kam da sum ka mut la slen ka mut uto u briew un ym mon shuh re. Te hadien nangta ka la leh kumta kane pat ka la leit sha kamra ba ka dang khreh kot. Te ka ong khun shñiuh jong phi u bit tnat naduh mynta ka sngi wat nym sum shuh da uto u shampoo ba ju sum. Shim da une namar ban sa wan peit ïa phi. La shibit janmiet te ka mut ïoh ba u shñiuh jong phi un kham itynnad, une u dei herbal shampoo. Te kata ka khun pat ka jngoh na te na poh jingkhang. Ka ong ni naduh ba ong ban leit shapoh America ka kmie jong nga ka la leh ïeit bha ïa ka, kam tip re ba la buh da uta u hair remover. Te hadien katu pat ka dang shet jingshet ka pat ka la leit shim, ka la leit buh beit da kitu ki shampoo ba long tu ka ong ngan sleh ïa lade. La leit shapoh kamra sum. Te kane ka kmie ka la khot kein ïa kane ka, ïa kane. Kata ruh phi pynleit sum ka la kwah ka la bha ka sñiaw ap ka dang shet jingshet ka la leit nga mut sum. Te ong ap nga dang sum na ka la ong, ka la ong katu ka khun kein. Da shi ka la ha ki sñiaw ka la khot. Da ba kai ba jai ka sñiaw jong nga ba khot la slen ba la. Te da mi na ta. Ka wan ta ka kmie uta u kpar u ñiang hata hi la wan na. Balei kane kane ong, balei pha leit shim itu shampoo haba nga leh na ka kane ka khun nga isih balei ka. Ong uta u kpar ni ka jingsniew jong pha mo. Te ong balei pha leit shim haba ka por ta ka ïam ka ïam baroh arngut. Ka jingim jong ki ka kut ha ei, ka kut ha ka jingjaw ummat. Bad kane pat janmiet la wan kin uta u briew wan pan ïa ka bad ka la ïoh ban ïathoh. Te ngan ong ïa phi, phi im ka jingim ba khoi ba kyntang, phi la sniew dor sa katno katno ruh phin ïoh beit da u briew ba best lane ha kiwei kiwei ki bynta, ngam ong re tang shaphang u briew, phi leh hok hi ha kano kano ka bynta. Ki briew ki thmu te ban pynïap ïa phi, ki thmu ban tih liw lep ïa phi, hynrei ki ngat ïa lade, amen. La mut ban pynkdiah syngka ïa kato, ngat ïa ka kmie, la mut pynhar shñiuh ïa kato, ngat ïa ka khun la jong. Namar kata ngan ong ïa phi, lada phi im hi ka jingim kaba hok, kaba khuid, kaba kyntang, ngan ong ïa phi ym don mano mano ruh ba lah. Namar kata ngin ïeit ïa lade, man ba wan ka jingjynjar, ka jingpang, ka jingshitom, wat ju ong u dei utei, u dei utei, u dei utei. Dei ba la bishni kitei ngam lah die shuh re, ani ta sa buit noh dukan ruh. Ym long, nga ïohi bun bha. Namar ba lada phi hok hi ma phi, mano te ba lah ban ïaleh bad phi? Ma kata kawei pa kawei ka jynjar ka dei ka jingplie jingkhang jong nga jong phi. Namar kata kawei pa kawei ka pop barit ka dei ka jingplie jingkhang ïa u Soitan. Namar kata to ngin ïit ïa lade. Wat nym kdew kti palat ïa ki briew. O, ngam ïoh kam namar don ba la leh sniew ïa nga, don ba duwai kumta jong nga, kumta kumta. Kita ki mat leh ki hap ban kit hi ïa lade. Hynrei lada ka wan jia kaba sniew dei namar ma ngi hi ngi plie jingkhang, amen. Te ngin peit Kam ki Apostol ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 40. Da shibun kiwei pat ki ktien u da pyni. Bad u la tynjuh ïa ki, u da ong, to pynim ïa lade na kane ka pateng bynriew kaba kynriang. Da shisha kane ka pateng bynriew kaba mynta ka dei ka pateng bynriew kaba kynriang kaba mutlop. Nga ïohi wat ki ñiangkha ïa ki khun u hynmen u para la jong. Ki wad ki lad ki lynti ban tih lewlap. Amen. Phi i ka jingïathok, ka jingshikor, ka jingïapynïap briew, ka jingïabishni ha ki office, da kumno ban ïoh ban pynhiar kultan, da kumno ban ïoh ban pynshoi bad kumta ter ter. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno? Ka ktien ka jong U Blei ka ong, to phin pynim ïa lade na kane ka pateng bynriew kaba mutlop kaba kynriang. Namar kata to ngin pynim ïa lade na kane ka pateng bynriew kaba mutlop kaba kynriang da kaba ngi te ngin ym leh kumta. Amen. Wat ju bishni ïano ïano, wat ïa ki nongshun ki jong phi hi, wat nym bishni, da kata kein phi pynim ïa lade na kane ka pateng bynriew kaba kynriang. Wat nym ïa bishni, wat nym ïa lorni, wat nym ïa arsap, wat nym ïa thok, wat nym ïa shukor. Pynim ïa lade da kata, pynim ïa lade da kaba phi leh tang ïa ka mon ka jong U Blei. Wat pynïasyriem ïa lade bad kane ka pyrthei, namar kane ka pyrthei ka kynriang kaba mutlop palat. Tang ka jingbishni suda. Shi ïing shi sem ruh tang ka jingbishni, ym lah shah haba kiew kiwei. Hynrei haba phi ïohi ba kiwei ki kiew, phi dei ban kmen, U Blei un kyntiew kein ïa phi ruh. Hynrei lada ngi bishni ïa kiwei, kumno te U Blei un ïoh ban kyntiew ïa ngi? Ngi hap ban ïit bha ïa lade, hato phi ju lah shah ne em haba kiwei ki ïoh jingkyrkhu? Lada phi phim lah shah haba kiwei ki ïoh jingkyrkhu, ngan ong ïa phi kylla kaba mut, namar don ki jait briew kiba la ïohi ba kiew kiwei ym lah shah, phi hap ban ïit ïa lade, ïoh phi long kita ki briew kiba phim ju lah shah haba ïoh jingkyrkhu kiwei. Hynrei ngan ong ïa phi, phi dei ban long kiba kmen haba kiwei ki ïoh jingkyrkhu, hynrei haba ki jynjar to isynei lem ïa ki, amen. Phi hap ban ïit ïa lade. Te ban poi shaduh kane ka thong, ngin ïa peit Jakob ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 22 haduh kaba 25. Ka ong kumno ka ktien U Blei? Hynrei jat, ngin peit pat naduh ka dkhot kaba 22. To long phi ki nongleh ïa ka ktien bad ym tang ki nongsngew da kaba shukor noh ïa lade hi. Phi hap ban ïit ïa lade. Hato phi long ne em kita ki nongleh ïa ka ktien? Wat nym long tang ki nongsngew, o, sngewbang bha ban sngew, hynrei khlem leh, phi hap ban ïit ïa lade, phi long tang kita ki nongsngew ne phi long kita ki nongleh ruh ne? Naba lada uno uno u long u nongsngew ïa ka ktien bad um long u nongleh, une u long kum uta u briew uba khmih ïa ka khmat ka met jong u ha ka ïit khmih. Lada long kita ki briew kiba la ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, la ïohi, la pule, hynrei kim leh, long thik kum kita ki briew kiba shu peit ha ka ïit khmih bad shu leit noh. Ka ïit khmih, ngan ong ïa phi, kaba kynja mynsiem ka dei kane ka ktien ka jong U Blei, amen. Haba ngi bah ïa ka ïit man ka sngi, ngi peit ïa lade. Ngan ong ïa phi, wat phi ba dang rit ruh nga ngeit phi ïohi ba bit ïong lane phi la ïohi, nga ngeit phi pynkhuid noh, amen. Bun bun pynkhuid. Lada mynta, lehse phi wan nangtai phi wan, nga shu ong, o, don ba bit ïong lane. Phin shim da ka jingmut phin ïaid, amen. Ïa kata ka dei ïa kane ka doh kaba hap ban put noh. Hynrei bun sien ïa kaba kynja mynsiem, lada don mano mano pyni, peit phi leh kumta, phi leh kumta, phi leh kumta, phi buh teng. Amen. Hynrei ngan ong ïa phi, lada phi long kiba stad, phi long kiba la nang bha ban khmih bha ïa lade, ngan ong ïa phi, haba phi ïohi ka jingduna, haba phi peit ha ka ïit khmih kaba long ka ktien ka jong U Blei, ngan ong ïa phi, pynkhuid noh. Pynkhuid noh ïa kata ka jingduna. Namar ba bun ki briew haba ki kyrshan arliang ruh lada kam beit, ka mut kin pynbeit shuwa haduh ban da beit. Lehse tang katto katne kiba hun kiba leit da ka leit, hynrei kiba bun hi ngi peit bha, ngi pynbeit bha. Te haba Uba kumno u long. Ngin klet noh te, ka ktien ka jong U Blei ka ong, lehse phi don ïa u mynsiem jong ka jingbitar. La don pyni ïa phi, o phi bitar palat, kam long ïa phi, hynrei phim pyrkhat te, phim puson ïa kata, phim pan bor te na U Blei phin lait. Uba kumno kein ngi long lada ngi long kumta. Hynrei haba la don ba pyni, haba phi pule ruh ka ktien ka jong U Blei ka la dung ngak ha ka dohnud ka jong phi, phi hap ban pyrkhat ban pynleit jingmut ba phin ïoh ïa ka lad jong ka jingkylla kaba mut, amen. Hynrei bun sien haba ki briew ki pyni ki ong, oh, please don't judge me. Ka long kaba bakla. Haba don ba pyni phi hap ban peit, ka ong kumno, hynrei jar uba la khmih thuh, uba la ïai khmih thuh sha ka hukum bajanai kaba ka jong ka jingpyllaitluid, bad uba ïaineh une haba um long u nongsngew uba klet noh, hynrei u nongleh ïa ka kam, un long uba suk ha kata ka jingleh jong u. Un long uba suk ha kata ka jingleh jong u. Namar kata, lada phi long kita kiba smat ban pule ka ktien kaba khuid ka jong U Blei, ba phi leh ruh phi long kiba suk ha kata ka jingleh. Amen. Don ka jingsuk ha kaba phi leh ïa ka ktien ka jong U Blei, namar kata ban poi shaduh ka thong kaba ngin lah ban ïit bha ïa lade, bad ba ngin pyndep ruh, ka long ba ngin pule man ka sngi ka ktien ka jong U Blei, ka long thik kumba ngi bai ïit. Amen. Haba ngi bai ïit ngi ïohi ka jingduna, ngi pynkhuid. Te sha don kine ki briew ki bym ju bai ïit, da phi ïohi ba ki leit shabar ruh sngewthuh ki long kumno ka dur khmat, ki long kumno, balei kim ju bai ïit. Te ki briew ruh ki bym ju pule ïa ka Baibl, ki long kum ki bym ju bai ïit, kim ju ïohi ïa ka jingduna la jong. Amen. Ïohi tang ïa ka jingduna jong kiwei. Ïa ka jingduna jong kiwei, ïohi bha, oh, utei u leh kumta, katei ka leh kumta, uto ba long kumta, oh, nga te ngam long kumta, nga leh pop, ma kane nga leh pop tang ito, oh, uto te u leh pop, kato balei phi tip? Namar um ju pule ka Baibl. Long thik kum u briew u bym ju bai ïit, lada um bai ïit un ïohi shaei ka jingduna la jong. Namar kata ba phin ïohi ka jingduna ka jong phi, pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei. Wat nym ong ba, oh, nga dang pop, nga dang tngit, ap ynda nga la khuid ngan sa pule ka ktien ka jong U Blei, ngan ong ïa phi, ym don uwei ruh uba khuid, da kaba ngi pule kein ngin sa khuid. Amen. Namar kane ka ktien ka jong U Blei ka dei ka ïit khmih kaba pyni ka jingduna ka jong ngi, bad ym tang kata hynrei ka sa khuid ruh ïa ki pop ki jong ngi. Namar kata uno uno u bym pule ka ktien ka jong U Blei, uno uno u bym ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, un ym lah ban khuid da lei lei ruh em. Namar kata u briew lane ka briew ba nang ban kdew kti ki dei ki bym ju pule ka ktien ka jong U Blei, namar ki ïohi tang ka jingduna jong kiwei, kaba ka jingduna la jong kim lah ban ïohi. Amen. Namar kata to long phi kiba ïit ïa lade da kaba pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei bad da kaba leh ruh phin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu. To U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa ngi lang baroh, to ngin ainguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Haba leh